Khublei ïa phi ki viewers baroh bad kumjuh ïa phi ki subscriber kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Bad kumjuh ïa phi ki paralok ba dang thymmai kiba peit ïa kane ka video lyngba kane ka channel, bad lada phi dei kiba dang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba pher bapher lyngba ka notification kaba poi sha phi. Khyndiat mynta paralok phin ïohi ïa kane ka video ha kaba ïadei bad kawei na ka story kaba sngewtynnat bad itynnat ban ïohi shaphang uwei na u khynnah samla u bym lait kren naduh dang khynnah. Bad hangne la ïohi ruh u don arngut ki paralok ki jong u. Kine ki paralok jong u ki don la ka jong ka sap ban pynsngewthuh ne ban pynshai haba ïakren bad u. Namar u dei u bym lait ban kren. Te shu buh lada ngi kylli jingkylli lane ngi kren ma ngi ngim lah ban sngewthuh, hynrei kine ki paralok jong u peit kumno ki pynshai bad ki ïathuh haba nga kylli ka jingkylli. Peit phin ïohi hangne. To kylli phi, kylli phi ban pyni sign ïa mem. Shu buh da kylli ïa ine kumta da. To shu buh da phin ong ïa ine ba to. La katno ngut shipara phi ïa don, kumno ka sign phin pyni. Ta, ta. Ta. Lai kynthei marwei shynrang. To shu buh phin ong i mei i pa dang don dem. Don i pa, tang i pa ïa jngai. Tang i mei ba don lang ne. Mo i pa pat te wan ai pisa wei. Ta, sa kawei ka jingkylli ma. Ta, khyndiat ta. Ta, shu buh ma phin kylli mem. Phi trei phi ktah aïu hini. Lashai ni ching. Ni ching teman da poi ching pat kylli hing da don kam de. Shong hing leit thoh dingthang, pynlap dingthang la ym don i ere te. Leit kali biang. Leit scooty tema leit trei bad hynmen pat te. Ta, kan dei ne em? Kan dei ne em? Kumba ong ine, kan dei ong? Ta, ta.